hagan igi ugerish Bakhuid tungin duwai nagabinda dalam chawamiki rambai barake yaga Sngi ka mindaga Sngi duwai ru nagabinda Edmund Nangsij but Sumarlin Christine rambai nagabinda Kiinga Sen Junki ke Jinkoi Jinkia Junki duwai nagabinda Lisa Mary's Im Benyo Jinkoi Jinkia duwai ru nagabinda Sinadin Bormanik Maulong barake Sngi ka mindaga Sngi duwai nagabinda ke Jingjatai bam jugut min sian jangkel spin nangru Laispa sapua. Laispa sapua. Galak vela bapa dagio. Galak vela bapa dagio. Galak vela bapa dagio. Yangin yalek you shaying jomutra. Raya royu traigen rad hallelujah. Raya royu traigen rad hallelujah. Raya royu traigen rad hallelujah. Kan bangi ang you shaying jomutra. Gohimen ko para tongin snongu yautrai nagabinda ke jingai ke jingor ku baro tongin ang aitiru ke jing tumu shime jungi ba undup kerku yangi pensle yangi nginang yai beteng bentuwai nagabinda ke jingkoi jingkia jungu pa Bakhuid ba undup iya ke jing kamet kababiang ban wanpai biang ban syakri ya ke Balang ngiduai ru nagabinda baro kiba don hapedengi jingale babun jait baka jingir jisu kan pelai ludiki ha kerteng upa baru kon baru mensiyum Bakhuid Amen. ka jinga jungo trai jungi jisu Christ bat ka jingir jungo blai lem bat ka jingir silak jungo mensiyum Bakhuid kindon rengkad bat pi baro ko himen ko para tongin sangesh port ban pan map nagabinda kila jungi but nginang IT yalade shaka bor penyai janga jing start ka jungo blai kramba ngindup Lait-ïa ka jing start jungo blai ka pen khuid yangi ka jing start jungo blai ka pen kandang yangi ka jing start jungo blai ka pen shai ka jing murjim barka jungi jisu be pen khuid yangi plai lud yangi naki pop ki sang jungi baro nga plam ha ublay badon bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun dak jim parkat dak tin dak kham dak jingle klet dak jingle palat janga dak jingle palat janga dak jingle palat bakrao janga namar katha na karphadi ka Maria Bakhuid kabayai sa kathei soti yaki angel bat kiri koi badi pi ko himen ko para benduai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro nisune yangi badendala map igi pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Amen. Try can rat ko play Sngi. Try can rat ko play Sngi. Cristo marco Cristo rap kono penim jongi penim yangi.
to nginia duwai ngi duwai baga jingi do Chris kanang roy hapo jungi vei pai vei bakat ba ngila jan ba ka jimpen krai ya ka ayam land nginang duwai ba ka jingi do Jesu kan pen kuid yangi ka pen koi pen kia yangi to ai ngi karpat ko blei badan bor baro bada ka ba duriap barabor ya ka e ka ba shisha bad ka ba bait nginla ban pendap ya ka ba pensngobha yeme hakaktin badru hakakam da utrai jangiu Jesu Christ ukun jame uba imbat sansha rengkat badme haka jingelang kawe jungmin sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kaching plin ka kitab usirak. Kaching start ka ay jing im yalagi khun. Pat ka ay jing erap yakito kibawat yaka. Jar uba e yaka u e yaka jing im. Pat kito kibawat yaka dang step prangap kin sayo yaka jing spoon babha jung utrai. Jar uba snok khak haka unyo kaburom. Pat utrai un kerkhu yaka jaka ba karung. Kito kibay syakri yaka kin syakri ya uba khut. Utrai u e yakito kiba e yaka. Uta uba kongu yaka unsa bisyar ki jaj penreu. Pajar uba syashkor yaka un syong suk syong san. Lada udon jinget haka un yo yaka. Pat ki khun ki ksiu jung u kin sayo bat sa yaka. Naba kan senran yu u haka bari. Pat haka banengkong kan sa tenju ya u. Kan sa wan lam yaka jing ting bat ka jing kau put ha u. Pat kan pin sasti ya u da kicing hikai jongka hadu pa undakan mau ya ka ha kicing perkhat jong u pat kasyanya ha u ti nang ta kan sawan bet bet sha u pat kan pin klan ya u kan sa pin kemen ya u pat kan pin pau ha u ya ki ki bari jongka pat kan kin syau ya kicing syempang na kabenta jong u pat ya kicing sngo thu ya ka babha henrei lada uyait sakma kan ino lendet ya u pat kan sa IT ya u hakikti jong nong shun jong u kaktin jong utrai Isango yang sang spak kendai nomor praspa laipuwe Kiba ika anjong me Kisuk jayom don jing we Kinsuk kinsan kito baro ba ika anjong me Onom ju don jing we dey ya ka jing e Nandriya ki hukum ya ki jing i kai jong me la te blut kaya kayang jong aku try ki ba i ka anjong me ki suk jayom don jing we kir myang shin tur jong aga surya roto kin perta Bame kaya nga kuno ban maneble Teli jong nga unroy pendon burang kak tin jong me Naba hukum jong me baru dong kibade Kiba ika anjong me Jayom don jing we Dik nga trăng ya jag siêu spa jong me ya nga cô
trai na baga anjong mega jing men yanga ai bangan imban yo ya ro ya me ko trai jonga kirai bishar jong me to kin ya rap yanga iba ika anjong me kisuk jayom dom jing we Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ngalong kalanti kaji syabat kajing imong utrai. Om dan uban puai syok palai tang dangan. Hallelujah. Utrai undon rengkat bat pim. Rengkat bat piru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus. Kau uram hame kutrai. Uya anis ula ong ha ujisu. Ko nong hikai. Nila yo iya ubriu. Ubabe ya kiksuit ha ka kerteng jame. Bat ngila kang yawu. Na marba bud yangi. Henry Jesu la ong. Wat kang yawu. Namar. Amdun uno. Ubale iya ka kampala ha ka kerteng jonga. Uban la. Shen hadin ban kransnio artat ianga. Jar ubam long persya yangi ulong batni. Ka gospel jong utrai Kajing yaro yame ku Chris. ko himen ko pera. Bait how try Jesus Christ. Mindagas Sngi ka jimpule ki kot ki ver ingi vai pai vai Balang ki Bakhuid men siem ha ka ban yade badu ble bad kum juru ha ka ban yade bad ka kham jungu ble. Yes ngo na ka kitab sirak pakran chai ka dar lada ngidon ka jingi dia ka jing start but ka jing kongu ya ka jing start ka jinget ya ka jing start ngila ban long ki ba seizo ha ka jingim jongi ka jing start khang ne khalong ka dak ka shin jongu ble but khalong uble namar ka jing start kawan na uble but kane ka jing start kawan na uble kapin kandang yangi kapin kuit yangi kapin seizo yangi kapalai lud yangi na kiye baro bakanglat haga jingim jongi but kajing start kamju yalam yangi shaka jimbishni kajing betar kajing pikhuin ne kano ka jinglong baparsha yaga jinglong jongo balai but ngesngun ka gospel mendagasni haba uyo anis kisinran jongo jisu kiyo I uwe ubruyo ube ya uksui yakiksui haka kerteng jongo jisu kila wan ban ong jisu don uwe ubruyo bahabar ka kinhon jongi utrekam kumbat tremangi badngin kang no shisundon yawu badu jisu balong ka jing start ulakaran haki haka jing start bad yakiba don batngi yakibal le yakikam haka kerteng jonga kimlong ke ba persha yangi ko himen ko para kadon ke jing yasrim halor kane ke jing jia kabala jia badu ya anis bad ke sinran jongu bad kabala jia ha ka kitab jing kain haba hinyu pungut ki remba bala shajir dawu Moses ban yarap yawu armud eldad but medad kimpat don rengkat baki kadba umensiam Bakhuid ula wan hiya halor baro ke bayalum lang kila don
halaka jong ka ying trep bad haka ju ka por umen siam Bakhuid ula wan here halor eldat but edat but makiru kila stang ban yaro yautrai kila stang ban yatulupa kumba yatulupa yakiwei pati hindri po prangut bad shisendon u Joshua ula wan hakama tu Moses badula ong ko Moses ko nong yalam ko kinrat niyo I don arngut kitu ki bampat don bat ni kistang ban ni yatulupa bad u Moses ula ong yabu Joshua lada ki yatulupa bado ble uji ban ai ya ka jinga e haki bale ngidon kam ban yang persha haka ju ka dur menda uji su kren hawu ya anis lada kimpat yale persha ya ka kerteng janga bale ngidon kam kang lad yaki to ngindon ka mensiam ban ya trelang batki ko himmen ko para kadon ka jingjob haka kerteng jango Jesu kadon ka bor pelait im haka kerteng jango Jesu ban ngidi ban sabutu bade lemba ke jing trei jango men siam Bakhuid ngila ban le ya ka kam jango bale light no ya ka bor janga jing start ka bawan na obale light no ya ka bor jango men siam Bakhuid ngimla ban idia utrai ngimla ban shakri utrai ngimla ban pindon burom ya utrai ngimla ban le kano ka kam bhala Tingi don kam ban ngabutu ka jing start jango bale ka pelai lod yangi bad ka tinu bale ka kran shai ka dar kumno ngide ban treshitom ban roy hakane ka jinglong ka tinu bale ka ang ladang ngi ki step bad ngi wad ia u ngin sadap da kane ka bor ngin sadap da kane ka jing start bangin long ke balai lod haka jingim ka jangi bad ke jing stadu bale kalong umen siam Bakhuid kalong ke jing long ubale bad ngi ive ha ke jingim jangi ngi de bandon ke jingit ka ba palat ya umen siam Bakhuid ngi de bandon ke jingit ka ba palat ya ke jing start ubale bad ngi de ban wad ya u man ke step ngi de ka ba mut ngi de ban pelut ya ka por jangi ban roy ha kane ke jing long jong ubale ha ke jingim jangi Shisin bangi roy hagane ke jinglong jongo bale ngimla ban bishni yakiwe ngimla ban bu jingai yakiwe ngimla ban bitar yakino kino ki brio batre haka kerteng jongo Jesu ngimla ban tre haka kerteng jongo Jesu klam kane ka bor jongo men siam Bakhuid klam kane ke jingstat ka batre kam hapo jongi te kae ka bangi de ban le habang yoi kabang yoi kano ka jingya le saudong jangi ngide ben duwai ho min siam Bakhuid ngide ben shania telan ya ka bor trei kam jango blai hapo jangi hakabalang jangi barkum joro hamalle ki bruyo ki bayid ya Jesu kino ki bruyo ki kongo ya Jesu ki bayid ya Jesu ki basha ya min siam Bakhuid ben trei kam haka jingem jangi kim long ki brio ki ba persha ya Jesu ki long ki ba ju ki ba yalong kawe badu Chris ki long ki ba kawe bad ka balang baro kawe nakata ka daho kane ka jingjia ka ba ngiyusngo mindakas ni haka gospel ka kot ka ver yangi ban tre naga benta ka jingyasuk ban tre naga benta ka jingyatli bangindup la ban ya burom markelia baro ki brio ki ba id ya Chris ki longa jangu Chris bad ngide ban id yaki ngide ban burom yaki ba shisinu men siam Bakhuid o tre kam hapo jangi kimla ban bishni te mindang idon kam ban tre shitomro ban sauto mano ba yang persha ya Chris mano ba tre lang badu Chris bad mano bale ya ke kambla ha ka kerteng Jesu mano bam le ya ke kambla ha ka kerteng jangu Chris bad ban sautu ya kane ngidon kam ban roy ha ka bor jang omen siam Bakhuid ngide ban treshitom ban roy ha ka jinga e jangu Chris bad habang istang ban roy ha ka jinga e jangu Chris jinga e jangu men siam Bakhuid jing star jangu blai ngin stang ban yo I ya ka jing shisha
but nginum bishni, nginum bitar, nginum bu jinga yaki brio na kata ka jingya yalong kawe jongi. Jisu ukot uwer yangi ngimde balong kikun kiba yang persya yakiwe henre ngide balong kikun kiba penyateli iwe pat namar ngi baro ngide ki jongu Kris bad ngi im haka kerteng jongu Kris ngi tre haka kerteng jongu Kris ngi duai haka kerteng jongu Kris bad ngide banang ru ban it bad burom markeliang haka jingim persya ya kane ka jinglong kawan nau bamen nau ksuide nagadaga daw une uburyo babe ya uksuid ulayo bor haka kerteng jongu Kris ulayo ka bor haka bor jongu men siem Bakhuid ban yale persya ya ubamen ngide ban ya trailang bado men siem Bakhuid ban nginduai haka negi ukrish Bakhuid bangin yo kane ka jinga jongu men siem Bakhuid kumba u eldad bad edad kiyo pidiang ya ka jingidu Kris jingid uble jingidu men siem Bakhuid kumba uni uburiu babe uksuin haka kerteng jongu Kris ngiru ngin stang ban le ya ka kampala haka jingim jongi haka inga sem jongi haka imlang salang jongi haka hapo ka jingyalang jongu men siem Bakhuid ka jing start ka jongu ble Jisu be it karko kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi bangiru ngin yalong kawe bat me bangindup la ban job halor bara ke jingele haka kerteng jame badau men siem Bakhuid daga jing start jonga bane en yaro ya utrai Jisu Kris Amen. ngin plai ke jinget ke jungi nganget How blame Pavan Bor Baro, unong tap bening kendo padahal Jisu Kris pun pamarwe jung utrai jungi ya bala puna men siem Bakhuid ya bala kana ka Maria tesudi bala shale ben popon Dios Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu la kiasha ki beya aga Sngi ka balai la mi pan ki beya la kiusha beni shang shakamon play pa badan bor baro nang da men pan ben bishari ki beyim bat ki beya ngangit ho men siem Bakhuid aga Balang Catholic Bakhuid aga jingasila ki rikoid aga jimma ki pop aga jimmi pat ka do aga jingim bam jikut amen Lai Spa and Yopukunda. Toya duai ko himen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi kallang ka bapriang hon hau blay upa badan bor baro To drive yang jingkian di jompi aku bentar keciro rom kerteng jongu kecimentoy yang i pada kepalang Bakhuid jongu baro kawai kat bangilenium yagi jimaya jome go trai da ka ba pindep ya ka ba dehok kalong ga jome ngi karpadrit yame bakane ka ba ngi tarwa shaka burams jame kenyalam yangi shaka jimpenim da ukres utrai jangim Amen.
utrai undon rengka bat pim token tiu yala ki donut dongin aingu ya utrai ublay jengim dashisha kalonka bashong hok bat ka bade kadeti jengi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokendrat kopa Bakhuid koblay badon bor bat bam jikud namar wat lada mem don kam ya ka jingero jengi penban ka jing sngongu jengi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jengi kim penyare ye ya ka jing krau jame hendrik yarap yangi naga binda ka jim penim lempau trai jengi u Jesus Christ bat komda rengat bat ki kin kon ruai jengi angel ngero yame bat ngi penbana da ka jing kamen Bakhuid, utrai ublay kipan, neng perjay sawada kaburong jongmin. Usana, turway ublay syajrong, usana ublay juno. Para tongin trang nagabinda ka jing start jang bane nagabinda umensiam Bakhuid but haka kerteng jang Jesu ngilaban kalalang ki brio ba dap daga bor jang bane pangindup la ban shakri hok ya utrai haka kerteng jang dashisha melongo Bakhuid ko trai katamay jom ka jing Bakhuid barom. Namar katangi karpad yame to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa yo mainstream jame kum go jer halo janki bakin karlalong yangi kamet bargas nam jangutrai jangi u Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pidiyang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badang ka baingu yame ula kediya yavu badala ai halage sindran u ong tu shim batabam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpi Hakaju kedu kamendala la yabam ula shimya ka kuri badak baingu biang yame ula ayaka halage sendran u ong tushim bat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang bati mai bad bam jekub yakaben pen mi naga benda jumpi ba naga benda ki babun naga benda ka jingma yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kusnam bakardor jango Chris, the Bakhuid yangi, Bakhuid yak mensiam hadim Bakhuid, Bakhuid kia yak bapangi bashitam, Yada yangi now bamen naki klam. Kajimaya John ka jinge. Katasin bangibam yuneruku Bagidin agane kakuri Ibendra kajing yap jong mikutra Tadadu menwa
mar kata ngi ki ba pen mendaya ka jingya bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem na mar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bat ben shakriya me da ka bas nge verin ngi karpadia me bangi ki be yo binda hakamet bagas namu Chris ngilong ki bela penyat le kawe da umen siyem Bakhuid token mau ko Taïew ka Balang jamme kabala priyang hasatala ka parte but penjanaya ka haga jingir rengat badu Francis upa Bakhuid jangi will but marve nu bishop jangi but baharo killing do but kirinium token mau lemro ki himen ki para shin rang but kinte ki bela yotia da ka bakarmen ya ga jimmi pa but ya baharo ki bela klat no haga jingis ne jamme top diang ye ki shaga jingsha ka kama jamme to isne yangi baharo ngi karpadia me barengkat berkamaria teis di Bakhuid ke kami jango belai ujoso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki Recoid ki bela pen ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem ha jingim bam jikut but bangini ro but pindon buram ye me da ukon jamme u Jesus Christ dawu lembadu badhawu kanlang hameyu blay upa badan bor haga jingelang kaway jungamen siyem Bakhuid baroko burom bad ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tongin duwai naga binta ke jing tumo ba per ka jangi bangiru ngilang ki kun ke badap da ka jing start bad ka boro men siyem Bakhuid malay ke kambala ka kerteng jungu jisu Kopa jangim Uba bening kalong ka Bakhuid kerteng jame. Kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin daw kumbaha bening. Toay ang iminda ka jimbam jangi ka bahala gasni. Patamap ingi gerengkang jangi. Kumbangi rungi map ye ka beles niyo yangi. Padwatilam yangi siya ka jimpan shay. Hindray taplait ingi na ka basiniyo. Taplait yangi karpat ko try na ka jing siniyo baro. Haga jinx born jamme, to I jinx of jinx sign hagis ngi jangi. Kramba daga jingarap ka jingis ne jamme, ngilait bara bona ka pop, but ngin yo jingada na ka jing jin jar barro. Kadbangi dang up kamelendi aga jingermen Bakhuid, but ka jingwan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ. Namar ka jame kalong ka ima, ka jame ka bor pagkamuram, junom la junom. Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jamme, ka jingsuk nga I happy, ka jingsuk janga nga I happy. What pede ki pop jangi, Henry yaga jingay janga Balang jamme, bad haga jings born jamme, to I haka yaga jingsuk, bad ka jingat le kaway kat kum gamon jamme, mame uba im bado basensya, junom la junom, Amen. ka jingsuk utray kandon barabor rengkad bat pim, Ringkad bat piu. dap daga jingi do Kristo ngini ay markelia. Hakami kun lambro jango ble. Hakami bakit naga pop jango partay. Sukito ke bela korsha ga jinga wai jango kun lambro. Ko kanran amlong ko siyang ko kamadrong ko kayeng juna. Rishong tarakati, yung sim juna yahi. Kamet bagas nam jango Chris kan ringa siya ga jingim pam jango.
trai Jisu ngis ngau yame namar ngidon ke jingjok ngidon ke jinglait luit haga kertain jame kadba melawan rung hapo kamen siam jangi lembaga communion Bakhuid communion men siam karko kardo yangi vai ko Jisu pen khalai ni ke jinge jangi pen khalai ni ke jingir jangi pen khalai ni ka met ka par jangi Bangin dup la banyang scam but me ha kaman laga benda jaga jingim jangi bangin lang ka dakashin jaga jingat le but ka jingi pen roy ka jing start hapo jangi ko Jisu bangin dup la banyang sakhi naga benda jame hapadeng ki himen ke para jangi bangin lang ka jing shai janga parte karko kardo yangi ko Jisu pen goy ben khia yaki bapang ki bashitam hapadeng jangi karko kardo yaki kon barra ki batalon ha ka jingi karko kardoi ki kon ki bajingai na ka jingir jame Jisu ba makiru kin sauto ye ka jing kardor jang ka jingim bat me namar mela wan ban kring ya baro sha ka jingir ka jame Jisu ba ye kner ka te jame halo jangi ba ye pai ba menda bat pen klein ye pen koi pen khya yangi palai lord yangi karko kardoro ya baro ki himmen ki para ki baduai ha kane ki yo kirish Bakhuid ki bashimmen da ha kane ki yo kirish Bakhuid Jisu don ki bapang ki bashitan ki bashimmen da ha kane ki yo kirish Bakhuid don born ki himmen ki para ki bala karpad ya ka jingisne ga jame hallelujah Jisu ni roya me hallelujah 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 Jisu taengi baro hallelujah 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 Jisu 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 le kambala halo jangi vai pai vai ben kalai ni hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 tongin duai naga benda ka jimpen jempura naga jimpen chitam shipar baga bor jang Jisu kanang trai kam halo jangi hawni usnem jubilee kum juru ngi duai kat pangru naga benda pa Bakhuid ba indup yo ka jing khoi jing kia bapura koppa ubaha bening to ai ba ka jinge ba mela ai hangi hau kun jame Jisu Christ u himmen jangi but the leading jang jingi spoon kan klang haki do du jangi dau men siam Bakhuid kan ka siab biang hangi ya ka jing karmen bala karku naga binda ka jingwan jang ka hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pen kala dur yangi shaki nong lur lingka bam ju shantai kan pet yesun bai jang gospel to ai ba ki tu ki sun bai kan pen kala dur na shapo ya ka jait ben riu badia ka pertei mariam baro ka we ha ka jingmi lendi batikena ya ka beneng batimai bat ka pertei batimai haba enda ki bor chung bamen lavengno jume kan teng shine juno to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jing karmen ya ka jinga nud ya ki tiar jing kan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pen sapriang ya ka jing kamen ba jing sup jung nang sius pa jangi satala ka pertei shame ko blay jangi ubala karku juno kan long ka burong ba ka jinga ro juno amen ko pa jangi ba ha bening ka long ka Bakhuid ka teng jame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kan do kum ba ha bening to ai ngi min ta ka jimbam jangi ka ba ha la ga sni batamap ngi krang khang jangi kum ba ngi rongi map ka bele sni wi badwa telam yangi sha ka jimban shoy and right apply ngi na ka basni amen ka blai ka Maria ka badap ta ka jinga e utrai den la kar kuye panam te kinde pala kar kuye usop ko jom pa Jisu ko Maria Bakhuid ko mi jom blai duai na ka binda jungi kinom pop minda da ka por ka jinga jungi amen ka buram au da kuan badamen sim kumpa ka lang ka pa min ko kum chunta para pot junam ra junam amen tong in nia duai to ai ngi karpat ko blai badan bor baro bangin yo mad ye so jangata kabang ila yo pidiang kum gach soskular lemba kinigi jimaya dau Chris utrai jangim amen utrai undon renka bapim blai badan bor baron karkuyepi uppa barukon baru men sim Bakhuid amen ya lesuk
ban pen banai ka kubar babhajung utrai daga jingim ka jompi Isung yau lei. Sao spa lai kusa. Lam lam jing shai utrai. Lam alen ti pun jing ling no. Kum risha ding entai. Lam lam len ti men sim jong a. Shalom poliu jing in. Batu dak rum ding na. Ben pai jing in men sim. Ngan lai dak kuna. Lam lam yang atrai. Lam lang wir lenti jing in. Syaying ipangan pai. Trai kamen sim jong apenin. Shalom poliu jing in. Batu dak rum ding na. Ngan pai jing in men sim. Ngan lai dak kuna. Gaburam hau pa pada kuno mensim Bakhuid, kumbar long ba menengkong, cinta berabot, senam la junam, amin. Enyero yutrai Yesus Kristus, junam la junam, amin.